กี่คนจงเลยลองกี่จึงชายชาประเทศตรงเงินพระยาอุตราNg yakismi Kaba ng yakipor Day mangimenta Ginyeng manlong luksa Bapertehi kanyo Bangilong kikun ublay Chingim bapa Ginyeng at ginte Samlangin yan itmipa Gintabu seryaladi Chinghikay bakla Kinwan magpentami Kihukum jong utray Ganda sumarhayaki Hashilenter kajing emjongi Ikon jong lay Tongin long ki jing shai Shapert hey tongin Raya utray So Bob hangin yai say Radang im happer hey Jing it jing score But jing ya long kawe In becha jing janan Ngin mo din jaru try Lapun ki jing pensyon Kung gisamlangin yang scam Ngin panghor na utray Tungin yay ne hadu jing im kanwan Ngit ni pa Ngin dahu seryaladi Jing hikay bakla Kinwan magpentami Ihukum jong utray Ninda sumarhayaki Hashilente kajing emjongi Kung ikon jong ulay Tungin long kijing shai Shapatay tungin Raya utray Balang jong ublay Bamin sip kodon In your dip ya ublay No remas kere Katin ublay Kaba ajin him You lampap ka birthday Samangin yan Nikniha Nahu seryaladi Jing hikay bakla Kinwan magpentami Ihukum jong utray Ninda sumarhayaki Hashilente kajing emjongi Kung ikon jong ulay Long ki shai Shapatay tongin Raya utray Shapatay tongin Raya utray Tungin ong lang amen Kejirwai
kadba ka jingseng samla malki kidangwan kadi ki jingruai ka bakhot ye phi ki samla kerpang ye phi ki samla ke balarwai banlong ka jingshai banlong ki nongte ka balang ka jong blai khnang ba ki mensim ba kodor kin tip yo blai but kan nongrem ka baskem kadi ka jingshisha ka mangili osngo mene mensingi ba ka ktien ka jong blai kadi ka nongrem ka baskem bangila banlong ka jingshai kajing ruai ba kajing seng samla malki kan ruai padeng jongi kabadi ke group song ka kerteng kalong tungin ruai ki samla na malki ki khodingi ki ong tungin ruai namar ba nangila lech kata ke caka mo haba ubleu lo khodingi bu na padeng jongi ong ba ngenom yo sngo show ke jingelap ngenom yo sngo show let's say ye ki wei pat mereka de ke jing ruai but kani ka jing ruai ka khodingi bangin ruai ngin ruai ya kading phna ruai ka kerteng ka jong jisu nong penim but ngin yalap da ka sur jing ruai ya ka gospel ka jong trai but ka bridge jong da ka jirwai ka ong ngin ya ruai ngin ya ruai ngin ya ruai hosana hallelujah Haba berkat ya gading ulong penim ulawan bansya bantat kendri pocongna bentang alalai namar kajing istay ulay bentangan layaro ya kajing penim ay tungin wajah ingin wajah jing bai bataman ngin yalang ya asal sifat yang gospel jong utrai takkan imangin kiloma takkan ingin yar kitem sipai ukreskin penla nom pendim bapa kerteng jisu kabakodon bad badon bor bad pendim yubrim lajot lasakma bad pan pelai cerita balak lem ya ka kerteng jong jisu ngin ya solam sejing mai ya kerteng bapun ngin tungin ngin wajah jing bai bataman ngin yalang asal sifat ya ka gospel jong utrai takkan imangin iluma takkan ingin yar kitem sipai ukreskin penla nom pendim bapa donu gakmen bansha kriu try in yai wai in yai wai in yai wai in yai wai Tungin wajah, ingin wajah jing
Kristinเป็นราน้องเป็นอิมวาภาตัวเย็นวาMentah yang yok sengopat eke jingruai na ke jingseng samlan na po Mariam. Pat hadian juga jingseng samlan na Mariam penbut eke jingseng samlan na po lat lebo kiban ai ye ke male voice nang ta hadian jongka jingseng samlan lat lebo on penbut pat eke jingseng samla na po krishnong sora. Ke jingruai ke bagai jingseng samlan na Mariam kin ai pedeng jungi. Larwai kan na kejing ruai shemen siam, kejing ruai kawasan spa arpusan, unsawan. Haka kelas kebaar menei pastor ila keren sepangge jingwan arsian kejong Yesus Kristus. Bangangit kedi kejing ruai kabakelejiat ban ruai na kedi kejing ruai shemen siam, kan keren yang abadengi. Bangin long kita ki bala penkre ban yesham ya lautrai. Baki syarak jongi ki long ki bala me, ki kulpi jongi ki long ki bala penkre. Lakalong menmiat mensengi, lakalong menstep, hagaduga por ke bau try unwan in long ke bala kre. Kani ke jingruai, na ke jingruai shemen siam ke basan spa arpusan ke bagaje sen samla Mariam kini yo bandruai pedeng jongi.
chính men in kren ban yang ya kan dong men stand men meet men ski ngati uji sun wan hi wan shaki la chi chong to pen kre un sawa shen shen ka tu roi ning yos ngam to pen kre un sawa things now give ma birthday good da kine try un once di chai pen real barokelen to pen kre un sawa pen kre ban yashan no yalam utrai pen kan balam ya kecing kawan syarat jong pipi lame men step on the sea utrai na bleng on sawan sham ya pi utrai na bleng on sawan sham ya pi kabalang la thalbo akadi kabalang kaba lami dang hai kendiat teligi sinem hakanong ba juai isko komen bakila bania shimantalang hakini kejing shikri bat kejing ruai kabalang jinseng samla la thalbo ken ai pedeng jungi kadi kejing ruai kabakertengan om shepti ya kadi kejing ruai kala pensyong long remro ha kejing ide bat kejing jia jong kejing at pelong ha pedeng duriau ha kapur ka bau cisu ya cesiliang duriau ha pedeng kejing sheptieng ke balawan ban lap iki senran kela persyang ban perta ban khot yu jisu ban pelayem iki bagadi kejing ruai ka ong ba ha pedeng kejing at pelong jo kejing em ublei bangi syakriu di ublei jiki kamba udang long ucu menen mentah bat shadow bomb jukut Daki jing at pelo Sanran haka jing sheti Ya lukan rat ki khot kerpan Hangka jisu ya ki Pengai na jiya Lei ubangi syakri Lei trong ki kamba Men ba udon ha birthday Ule pun ki dakala Udang long uju menin Men ta syadu pom juko Kumbula le men shwa Udang le men taru Nanam Shakti Lahap deng kiler yong ba Di jing at kalung ka jing in
Giêsu ơn quen chém trái ngàn năm shakti là ngày ai thân ti baki Giêsu lòng kasti jing yada haman lagi sinja Jar khus lại hà trình im và man kasi hà trình tân du hu ki bun e trình pang shi tong ki pan hà cơ tên u Giêsu ki ne ba ro kindu lấy u ba ni shakri lấy trong ký cam ba bên ba u đòn hạ bờ thầy u lệ quân kỳ đã khẩn la u đang lòng u chu men ta sha du bom chiu cô không u la lệ men shwa u đang lệ ta ru ngàn shakti là hợp tên khi yong ba ngày trình ắt thơ lòng cả trình em Giêsu vẫn quen chém trái ngàn shakti là ngày ai thân thi ba khi Giêsu lòng kasti jing yada haman lagi sinja Marong shakti là hợp tên thì yong ba để chính ắt thơ lòng cả chính em Giêsu vẫn quen chém trái ngàn shakti là ngày ai thân ti ba khi Giêsu lòng kasti jing yada haman lagi sinja Giêsu lòng kasti jing yada haman lagi sinja para bangibit berkilok bait tu ngin tip ikan ni kawai ado Giêsu don hakalieng jong ka jingim ka jongi ngim de ban shep tiang hapadeng ki eriong ki babe ka jingruai ka ba ka jingseng samla kle shnong sora kin ai padeng jongi ka kren shpang ka jing pen thamai ila pek tang na ka riam ro la i thamai shria hi ka sora hakipor ke bomen shwa hakipor bangidang yo ban puli Jukren ya kata ka akor sora kiyo. Baka jingruai ka bakini ki khon samla jo ka balang lo sora ken ruai ki kren ro shapang ke jing hiardor. Haka akor ka buram kat banang mi isngi. Kat baka jing start kanang bon kata briu lanang pet jingai unang kup ke jing sorong. Ulendet no blay. Baka ni ke jingruai ka long ro haka dur ke jing duai banong. Ka jing penthamai hamingi duai. Bat ki yai duai ka ong yangi thau thamai. Men simbo khoi hangi to tre Kisi kipo
ý sang son chính em u brio là nang ya do ha chính sa tu nang nang kata u brio nang thét chay chính sa rong u nang cha lên đất na u play u la pai Cao chính tên thân lai chính tên thân lai chính tên thân lai Hari vai ni duai ni duai Hari vai ni duai Cao ca chính lang ba đêm chính lang ba đêm ni ape Yali ko tao tâm ban men xiêm ba ko hangi to tre Ki bo trong ca chính dung Ki wan telep ki kunu play Sha chính siêu chính tha la Nghiêm chúc berkat ya kalaway Mình xiêm ca ba corridor Ya ca nghi khen đau tha la Mình xiêm ba khối ca bò Hoàn tu bên tâm ai ya ca Ca bò chính bên tâm ai Chính bên tâm ca bò chính bên tâm ai Hari vai ni duai ni duai Hari vai ni duai Cao ca chính lang ba đêm chính lang ba đêm ni ape Yali ko tao tâm ban men xiêm ba ko hangi to tre Chính em ba khen cha đồ Nghi bê sha ca chính long cha nai Ngân xiêm ca ba sha po U ca tử không ca thốt ca xoay Nghi chính hoài chính đu hoài Ha ca chính em ba man ca xiêm Nghiêm la nít lót nít xoay Men xiêm ba của tốt trây hà nghi Ca vô chính tên thân mai Chính tên thân mai Ca vô chính tên thân mai Hà lít vai ni duai ni duai Hà lít vai ni duai Cao ca chính lang ba đêm chính lang ba đêm ni ape Yali ko tao tâm ban men xiêm ba ko hangi to tre Cao vô chính tên thân lai chính bên thân lai chính bên thân lai Hari vai ni duai ni duai Hari vai ni duai Cao ca chính lang ba đêm chính lang ba đêm ni ape Yali ko tao tâm ban
Hagi ni kapor ngin yo pat ban khot ya ka worship team jo ka music ministry jing seng samla jong ka palanga jong play kini yo ban ai ya ka jingruai ka ba kerpang pat ka bang sotanat habang ape ya ka ni ka jirwai jo ni ki khon samla jong ka worship team music ministry ki don lai teli ki jingkeli ki badon hagi ni ka jingruai ka beningkong ka ong habaki mensiem ki nangjot amano ban penem nang ta ke jingkeli ka baar ki ong don jingkermen yangi bat ka balai ke jingkeli ka baki bu hagi de ke jirwai ngin la mo ban yaine hanre ka don ke jubab ka ba detang lambu jisu de ka snam ka bu nio ban pen khoi ba ban ai ke jing lai loi yangi bat hadian baki la ke jirwai nga kerpa de ka worship team hadian juga de ka special number jongki kin yo ro ban yalami ka theme song le ni ki chorus hagi ni ka por bat hagi juga por nga kerpa ye ki ashes begin ngop ha ban lum ye ki jing ai ngo hadian malayo ban lum ye ki jing ai ngo ngan ngop ha shibon e ban khot evangelist ai ban sing dekhar in siyo ban wan chini shikman ha ka ban yo ban bu ha ki jing duai Check, check. Hello, check. hello check Mình cùng na jing janai nu blei la pet la jnai nang jot e come and see aman ben in jing it lei o kawan ban wat you briu na ka jing tin la sil spador pare tu Jesu nong pene ku jamu be jing pene para ku jamu be jing ibajana Jesu Christ nong pene jing kularuan untuk keladu tembak ku jamu be Siang hijau keli Don jingkerman yari Jingpen syoy kibae Nila uban yaine Henry utray ulak-ulak Yangi untuk ino Puji sungin yasto Yahuyen yaro Kunjau blan Jingpen empadan Kunjau blan Jingir bajana Jesu nong penem Jingkularuan untuk keladu tembak kunjung ublay kasnamu Jesu kapinku Petang hau kajing lagu so kita kimangin skema
masyong baru syabang syukur. Simple and barai, kunjung ublay, cingit bajanay, Jesu Christ nong pene, cingkularuan, unpen keladur tembak. Kunjung ublay, cingpenim barai, kunjung ublay, cingit bajanay, Jesu Christ nong penim, cingkularuan, unpen keladur kunjung ublay, kunjung ublay, kunjung ublay, kunjung ublay, kunjung ublay, kunjung ublay, kunjung ublay. Ini open roi sa sen pot ya kejeng roi team. Roi kam jam ngengit pila yala hadu gini kejan bit mata. Spot ya kentien pila la penyi roi lendet ringkat pot ngi. La pen roi kam jam. Kibaran shabaru kumju, kibaran shapo, rai kibaran shaloru, pot kibaran hani hapo pot ngiru. Mo, tu ini roi kam jam ini kejeng roi. La ban shong, ma badan pereng kejeng long je aingo. Tu ini open roi team sa sen pot. Iba ublay upada mong Jericho, Jingay Jesu Christ kulublay, Jingya sa lakpat yang uben simpa kun, Yingay Jinglay Yahweh. Iba ublay upada mong Jericho, Jingay Jesu Christ kulublay, Jingya sa lakpat yang uben simpa kun, Yingay Jinglong Lai Yahweh. Sharai Duai Nagijing Hikay Katidublay Yaine Yenskan Mapeng Jingkala Kapurday Piwa Tugisamla Jingshukot Kibawan Yale Yangi Yemu Christmas Kaski Ipa ublay upana mong Jericho, Jingay Jesu Christ kulublay, Jingya sa lakpat yang umensimba kun, Yingay Jinglong Lai Yahweh. Ipa ublay upana mong Jericho, Jingay Jesu Christ kulublay, Jingya sa lakpat yang umensimba kun, Yingay Jinglong Lai Yahweh. Sharai
Duai Hagi jing ikai kat di dule Yai ne Yes kem Abeng jing kelak a birthday Kekipa Kumpisama Jing syukur kibawan ya lenyangi Kene mu Christmas keski Rayu kula Raya kuraman manfaat saja sih Wan xiao ya lagi joy Ibalas aku hasta munang ro Inyokin di mapong juko Rayu kula Raya kuraman manfaat saja sih Wan xiao ya lagi joy Ibalas aku hasta munang ro Inyokin di mapong juko Himakipe Himakipe Syarai bertuai Syara duai Hagi chingi kai kati duble Yai ne Yes kan Apeng jing kelaka birthday Syarai bertuai Syara duai Hagi chingi kai kati duble Yai ne Yes kan Apeng jing kelaka birthday Nagbiba kung kasama Jing syukur kibawan ya lenyangi Kene mo Christmas Syarai duai Hagi jing ikai kati ulay Yai ne Yes kan Hapeng jing kelaka birthday Nagbiba kung isama Jing syukur kibawan ya lenyangi Kene mo Christmas keski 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 Tengini yang cisin sing nyeruai Stang ya chorus arsin Kepari persamlah tengini yau ni yang lang Nyeruai ke chorus Stang ya chorus arsin Ruai jam baru ngengit pilai lah Nyok menyeruai jam meningkat bangi We are live Syarai Lawan pagi kiti Di belakang lah jing ruai Nagmipa Say sing right Syarai Syara duai Ngày này ở Yến Scan Đi hoa đi xăm lại Và sẽ xin đúng không? Lại thăm trăm một phí Shy We are Yenim with Chris Montesquieu or Yenim Tang Body Chris Tang Batu Yenim Malaxi So she say Yenim with Chris Montesquieu Lawan show
Ngia duai perkentang dari kecingaimu. Long belakar kui ke saja sinpat lebih kiri ke por ke bakodor jo ke janmit ko truai. Ya ingun mikan ruan babhai ke jialam jo men ke banta jungi. Bas dang jo kiri ke ji seng ko pa. Ma di ke jingkar khu jo me kai. Mila the halo jungi. Bathuai lebih kiri ke janmit saja sinat. Idone kiri ke duan ke jeme ko truai. La syukri yang mekan ruat bapa. Lebih ke ji ruai ke jing duai. La syukri yang mekan ke janmit lebih ke kon ke me ko truai. Ban ruai ke burom jeme. Hai kiri ke janmit jo kiri ke sungi. Truainya ishme ke burom. Bagi ji pendon burom baro hai kiri ke janmit. Truai lebih kiri ke por ke bakodor. Bagi kun jeme ko truai la wanro shi kiri ke duan jeme ko truai. Lebih ke jingkar khu ke jeme ko pabe. Melekar khu ke jing im jing ke por baro ko truai bakwa. Lebih ke jingkar khu jeme ko truai. Bal bagi jing yalam jeme ke jing im jing ko pa bakodor. Hai kiri ke janmit ke bentang truai. Ban aingu email bagi ke por ko pabe. War ban rashi ke kam gal be ko truai. Lebih ke jing ai ke jing ke janmit. Truai ngira duai ke por ke bakodor. Isi men kar khu kar pang ne ke banta jingi. Kumpat lang jeme ko truai wan se ke jiasang. Ngira duai ken pabe. Na ki kun sama ki long pi wa ki long pa ke hep ke beri Berber sakut ban a che ka kam de kare ka jan men ise ban ker khu ker pang ne ka ban ta jalang baro ki kam ke jam ke mingi thwe ka tingem tungi ker khu ki sama ke be ko trai pe ki jing pule ko ke don ko pa ba koror men ker khu ker pang ne ka ban ta ki ha ki por baro le se da pe jungi wan che kare ke ji seng ko trai ban ai kare ke jan mer ko koror इसने बन कर खूरू उन्हें कबन ताज की दो जुमन सेम बखो जमे कर खुई कबर बंग सब बारो कवे ये बन के तांग की ती के जमे बरके की जिंगाई हके करते हैं जो जीसस की दुआई आमेन Kadon kawe ke kentien ke boong. The heart filled with praise bring pleasure to God. Kadonut kabadap da ke jingero. Kawan lam lene ka ai ke jing ngobha yo ble. Yanget bangi baro ke badon hage ni kapor ha bangi ngap ke di jing ruai. Ni ngap rengkat jiki donut ban yero ban aingu yo ble. Lang ba ke ni ki sur jing ruai ke bangi yo ngo ke ni kapor. Banga ko aban ong ru ye phi. Nde bangin ngap tang ki sur ke babang. Nde ngap ru ki kentien juga jing ruai ngan ong fikidon ki subject ke ba pher ke bagi jeseng samla. Kon samla juga balang ke leyo ban ruai. Apa deng jongi. Hage ni kapor ngan ngobha ban khot ya I dapi sabat lamin gashnga. In ai ka solo pedeng jungi hage ni kapor pat hadin jungi ngin yo ngopat ya ke jing seng samla na po si li I dafi sabat in ai ke jing ruai ka bekerteng tu sumar na ki syang khawya ukso la new soitan kani ke jing ruai ru ka kren yanga ba de phi kum ki khon samla bangin yele ban kiar na ki syang khawya ke jong soitan boman nama shisien bala syariam, shisien bala syak serdo. Kabae ingi bangin light nang ta. Bat kani kejing ruai ka air ke jing maham ye piki samla, yengi kom ki banget. Bangin sumar bha, ngin da pek ngin da yet bha. Naki di ki syangkawi ke jong ksoi, ki beriam kam tam ye piki khon samla jong ka balang. Hello, check. Hello, check. Check. Hello, check. Bila tan chẳng khao ya
Jing riang bonjai Sin la so kerdo Ka epat banai Ya dono loi loi Ar liang lu wat pan kar Tu dakyar na jing trim ka perthei Jing hikai ublei kan le juno Atu da sumar pa nagi sang kau uksu Tang layo lad bantem raw jingim balalu Tu yang scam kum giku da jinged ha jingwan asin jong Gin ben kre haswa kapor kan se Juk start bangi em Hey ho da husyai Banda telakam Rakir ki tukyai Walong kum santai soti ba Sa jing yotian Oh, I dream what I bakan kang ya pa what I bajing kang kan kang ya pa Ato da sumar pa nakisang kau ya ukso Tang layo lad bantem raw jingim balalu Tu yang scam kum kikor Da jinged ha jingwan asin jong Gin pen kre haswa kapor kan Oh, asakan nongi utsan Hakani kayi tre Wala pinggit kiyayani daki rompong jongka Henry tukin mau yaki hukum jong ublay pan buhala donut nang ba panlong ba janay hakamat jong Atur sumar bha nakisang kawya ukso Tang layo lad bantem raw jingim balalo Tu yang scam kum kikong Da jinged ha jingwan asin jong
Kad bagi kun samla na ka jing seng samla na po si li kidang yo banwan bagi jing ruai ka bagian ai pedeng jungi ki parlok jung Daniel Shadrach Eshak bat Abednego ngidon kamban im ki jing duai ladang im don por ban duai ki don shibun ki jing e ki bangi ngin hap hande bagi jing duai ka long do long snam ka don ka jing jong kani ka de ka kerteng juga jing ruai Como Kristen Afrika Kijing e bun she Bat kijing ja Yim dan por banduai Langiku slai mesin Dau ki babun wido Shi der kajing Daniel uduai Dai sin hakashisi Wat hap deng kisi Ki bende hau Ko para bange Kumbang ite berdoi Jing duai ka don por ha jing em paman kasih Kilo ku Daniel bu Kim shaping la jia Kidambar kidua Jing duai long jing em Bat ka long ka jing do Kiduai da jing e Halwar ding ro ki jong Daniel uduai Rising hakashisi Wat hap reng kisi People dan hau Ko para bange Kumbang ite berdoi Jing duai ka don por ha jing em paman kasih
Ngidon setengah arteli ki jing ruai hagini ka por kabangin yo ban sngap ni sngo komen bangi pedang sngo bahai kini ki parabungi bi na kabalang Presbyterian nang dina rangsken ki balala banya don bentalang bangi hagini ka program jing ruai hagini ka janbet ni pedang sngo bahai pi hagini ka duan hagini ka pulpit haga bapini yo ban ai ka jing ruai pedang jingi ngiduai u ble ni ban kerku ni ka jing ruai ka bapin ai pedang jongi but kini ki parabungi ka bakinangwan sngo bahai ki parabungi ni kabalang Presbyterian banwan pagkakerteng juga jingruai ka baki kini oban ai pedang jingi kalong hallelujah kata gadi ka kerteng jong ka jingruai ka baki ni prabunget na kabalang Presbyterian nang ni narang sken ken ai pedang jongi kat baki ni prabunget kinang yo banwan kadon ka wei ka jing seng khwai jingruai ka bakum kani leyo bandon ngalalek kade kham syakendong bha gadi ka jingruai ti ha kita ka jing seng kalong kumbalong bangi hang ni Kilon ki jirwai ki group song, ki solo, ki duet, ki trio, buat kom ta ter. Ti unong yalam megeri ke jeseng, unu ba yalam megeri ke jeseng, ha kapor balakot namar kadon ka program ka balade ban rawai tengki samla shinrang. Bala ai ya ka slip ho. Ban ai wong akot ya ka male voice. Ka male voice. Ka male voice kan. Bakin rawan syakhamat. Ti hadian juga di jirwai nak ki prasamla. Naki probengit na balang Presbyterian ngini yo sngo na ka female mo. Ka female voice na ka jinseng samla na po maulai. Kin siyo ban ai ka jiruai ka bakhado agani ka chan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Roma Jing Ya Rong Iko siu barokin dem Utlit baron plan Yami ablay Jehovah ngin tiung na Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ke jingruai ke bagi jing seng samla na maulai ke female voice ke ban ai pedeng jungi ke khot ia phi ki khon samla yangi ki bangai bangin kieng ya ke atiar bangin kieng ya laki atiar bal ban ra la ka wai lam ngoman dei samla maulai pha kieng atiar ra wai lam ke atiar jungi ki bangai ke atiar jungi to ong jam samla ke atiar jungi ki bangai ban yele usoitan ha ship tiang ong jam se ke ketien ublei bat ka jing duai ki breu ki bo pule ki bo buk khop ya ka ketien go jong blei ka dono bat ki bo duai soitan u ship tiang ban yele bat habang yele habang hiar sha ka thma da ka ketien ublei de ka jing duai ngin yuro yo saitan ong ga de ka jing duai bat shukris ka long ka buram bat habang yela ban le kum tangin ra ya kalama jing job kalama jing job ka pansngat ngin phong bat yu chris long ka buram kani ka jing ruai ka ba ka jing seng samla maulai lamba ka female voice ken ai pedeng jongi
shaira kuborutai hamlengjing yale bajur ashuji sukapor yangi unhan Shakat magin ya prashaya jingam an boya la singai la juti gitmam yuranya usai da shupreska puram Kinkinga jingking adyar yengin yale palka bonutrar vachepti yaga jingdom Ashuji sukapor yangi unai kusamla rila burong langka jing shaira kuborutar hamdeng jing yale bajur Ashuji sukapor yangi unai Syukriskan longga burung habatit di kiksing gidha ngape ki kli ki ai ngok ngok dei habadon ke music kadon ke jungpen ki ya kamet nadu kli adu kejat namar kadon kabor lang baju ke music uberthal wong ya kini ke way ha ke jingde ke music wong music washes away from the soul the dust of every day habangi ngap ya ke music ke babaha the good music ke music ke bakren sepangga gospel ka weng ka sai ya kita ki baru ki jing jaklia ki bodon ha kadon ho jungi amen ngangai bagini ke good music ke babaha ke gospel lamba ke music ya ke balai lamba kini ki khadwai teli ki jing ruai kalalong ke jing kerku ke bakrau ai kubule shibon e phi ke jing trelang jong phi ngala kuslai ong phi ke don bon teli ki jirwai ngem tep kan obejing wai anda ke jing trelang don na pedeng jing phi pela perkhat bahasa bangan ruangan keren ba kum tu semua maaf yang ama namar ndal akren la dadon gitu ki bela upload te ban syong la shitom dai te kubule shibon e ke jing trelang jong phi ngala ban pendap ha kapor ka bobiang te ngaku ado banong e phi ke nong ruai namar ngatep ba na pedeng jing phi ke belai ruai ba tiendal awai ke de jinseng klempem da pilami pelayawan lang bagi perlok na ki jinseng samla malami syabar ai ke ruai chung akum no dei shbo la de kiong chai ke jing ruai bam ler pila adiau ya te la de kiong ish ke jing ruai jung fit ke da suhu kum no hieng kum dei hieng kum ni sai nei renga ko abonong i fi
balada don mono ba ai ka borom ye phi ya ke jingruai ka bo phi rwai ka la long sha ka jingruai ka bo skotenat ka ba bang ka ba long jinggar khu nga kwa banong phi ai ka borom shau ble tenga kwa ai phi ki nong rwai boro aswa ban yang biang sa chi sian ki nong rwai boro khoi tungin ai ka jing thap ti sa sian ka ba jam mi ki de nong shim ta baro Pitip na lor kini ginong ruai yo piklet kidon ru kinong thau jing ruai kibla thau gi lyrics ngadang ong ha ga music seminar po mau katon ngong ban pelong ye ga music mdei tang ki musician mdei tang ki singers ande kidon ki composer ande kidon ki bathau ki lyrics kidon ki composer ki ba compose ga music ban pelong pura ya ke jing ruai ke music tungin ai ke jing thap ti ke nong hikai ke nong thau jing ruai ke nong thau ke lyrics bangakwa ya pi baro ke nong shimenta ke ne ke por pinong jam ya ke ne ke kentian banong yame ban man krau yanga ban man red pertajam me ke ne gong we are lie yame ban man krau yanga ban man red sai sien yanga ban Pat habangin nang ban penret ubleu un pen krau kublei shibon nagam ta kapuram ke chungu hagani ko por ngan khot ye extep secretary juga jen seng samla hagaba inyo ban pendep ya kawai ko benta ka desh pangka academic excellence award arpo teng IT gini ko por hai extep secretary juga jen seng samla Ngai ngu yu blay hakan ke jan miet ka bamenta. Ya ka basa si sin pat hadin artli kisnem ya ka bangim yo ya kum kene ke jeseng. Ngiyo pat bani kenduk langkum ni bat kerpang ya ka bangi yo ru ban ai ya kene ka award ka bangi ju ai. Hai di kisnem gi balit no ya ka bangi la ai kerteng ka Reverend JJM Nichols Roy Academic Excellence Award. Ka bangi ai man usnem. Kani ka award ka bangi ai na ka mendaki khun samla jong ka balang kiba pas bah top 20 hake SSLC top LC arts lani science lani commerce stream kaba penyak da ke berkum juru ngi ai na ke bentak itu kiba pas kiba wan syakmat hake ICSE ISC CBSE class 10 class 12 examination but yaki ngi pait lingba ka kata ka list of meritorious ka bapenmi da ke Sarkar Meghalaya tekene ke award ka di ka bangi ju ai manlau snem bat ngi ju ai ke jing pentip na kawi kapor she kawi kapor bat ngai ngu yu blairu bah ke ni ke snem ka bamenta kidan arngut ki khun samla jong ka balang ki balayo ban pediang ye ke ni ka award ha ka bede bat ke jing pas bah ke jong ki ha ke exam ka baladap how new snem arpo la de pidon ke ni ka notepad pinu I hang tu la tho ha ke ni ka page number 7 ki kerteng ke jong ki te ha ke ni ka por ngin yo ban ai burom na ke benta kini ki khun samla jo ka balang ki balawan syakmat hage jing puli leng ba kani ka SSLC examination jong ka embus 2022 ti I pastor kerpat I pastor and thank you in yo ban yang hani hakmat in yo ban ai kani ka award ti kani ka award ka ba ngin yo ban ai kade nam takin ki ar ki khun samla ta kerpat I relisha lalu I balong I member jong ka music ministry in yo ban wan sini syakmat But nga kwa ban yathu kum ni ba ibayo ikini ka award ide imis ami ba aihun syakharbi ini di khun samla jaga balang ka jong blain na po maureng ibalayo ya ka first class first position ha ka SSLC examination 2022 but ngis ngo komen shibun ba yo ban wan ban plait por bat ngi ha ka ni jan mit tenga ngo bha ban khot ye I ba in wo ban wan shini syakmat ban shim ikini ka award but the pastor and thank you in your ban ai na ke bantai jong I Kulisipun. Tiga baar ba yo ikini ka award ide I Mr. Hamir Bansan
Marpana ibadai napo maupat ibayo ika 17 position haka SSLC examination 2022 bala penyat daka embus tengah khot ipi bapinwan sumpah banwan cheni syakmat. Kublai shibun. Tinggal ngu shisha yu blai nam tegani ki khun samla ki balayo ban long kan nuksan na ke banta jongi ki weipat ki khun samla ki badan hapo jokani ka hakani ka por hakani ka jiaseng ke jing Tracy Tom ke jongki ke pelong ye ki begin yok ban khet inu so jing job bat ka dei ru ke jing aimen simpat na ke mata jongi ki wei ki khun samla ha ki jing puli bangin ye le ngin ai ke ba bahatam ha ki jing puli ka baning kong ka long ka buram ka ba unyo utrai ka ba ar ki kimi ki kpa ke jong pi bat ka balai ka di ka buram ke jong pi te to blain yo ban ker khun na ke ban ta ki di ki ar ngut ki khun samla ngi dwai bo blain nang ker khu ye pi ke jing puli ke jong pi ya ka bamenta pi yo ban continue ya kan ni ka science stream ke jong pi apo St Anthony's College baro arngut ki le ka science stream menta ngi dwai bo blain nang ker khu ye pi on lorong kat bat pi ha ki por baro to blain yo ban ker khu na kam ta ka boram ke jong o amen. Ngan skobha ban khot ya ki nong pentep na kalyang jong ka office jong ka jingseng samla la dodon but kumju na kalyang jong ka balang nang den rang sken skobha ban wan iwe hedin iwe. Saya simpat nak kalian ke office jong kecing sing samla belang boleh miklaya bersam. Ngipen pau kecing sungu buram. Nak banta jong pi baro patlang jong try belepoi saya simpat hak ni kecing seng. Hak ni kemit ke banta kerpang nak banta kini banta baro kini ruai. Bila sutenat nak banta jongi ngit skam kalau long kecing ku nak banta jongi baro. Kecing pentip Lasai kesengi kanam dan kejing seng step. Rai komen baro. Baro ngelek kejing seng kapor shipo waje kaman perlong hang tiga madan ke baki parabanget kiloyo pen krek. Bagi jingir pat kalong nagabanta jong pigi delegates kau bahaban poi shua kapor long jing seng. Kata kadi jingir pat. Sengau bahaman poi shua ka polong jingeseng badia be ban chong haki ben ki syuki ki baca khamat pilong ki delegates kerpa di pi bepenom chong syakini ki syarut syakiar kanam long internet chong syakiti ki ben ki baca khamat ki syuki syakmat kalau ke jingan ke banta ki jingeseng padon kami ki ba chong pi ben dengi ki pen i ha pat ki assembly bepidai ki delegates kita kadi jingpat dengan pulih ke program ke program lesai syupo baji noilam jiaseng irreverent Jafet NCM beri presiden juga jiaseng samla pulih berduai i master I will son lengdo beri evangelist juga balang ke choir nak balang ubelai miklaya asam nong sken bad ke balang ke jong ubelai miklaya asam thang sning ini ke jingkren nong keren hakan ke jiaseng irreverent Dr. Elpo sengam Kinong yalam sur, kiri juhi, ke worship team juga music ministry, ber ke YAC, lom je aingu, jeng pentip penwai. Kini kilong ke pentip, nak kaliang ke jeng seng samla, tu bulan kerku, nak banta ke buram jongu. Amin. Ngayang hagan ke por na kaliang jong ka bala kijing bentip kilong kumni te ki priang subha ye phi ki dirkiet baro bala wan na duk menen ka janmiet bala syakriat bat menen ka miet bat kumju hari kesngi bar ko wei bat khamtam hari ka miet ka bamanta
ya kaba beliau ban syakriat ban ngi ki perawai hang ni ka jing kriat ban ngi sngo tho ban ngi ki try balang ban ngi ki try shinong ni sngo tho ka ta ka jing kjam bat ka jing kriat te nyai khu blai kerpang na ka banta jong phe ki perawai baro bat kumjo ki long pa ki pastor ki bari syakriat lang bat ngi ki para samla ngengai blai nger khu na ka banta jong phi baro ka jing syakriat ka jong phi bat ngi ka balang te ngi priang sobhar kumjo ya phi ki syakri ki jong try bila poi na duk menen ke jan miet bat kum chuk ke barang supoi ha ke ni ke miet ke bamanta ke bau blei ya benger khon na ke banta jong pi bat ke jingger pat na ke leng jong ka balang yo le se dana pedeng jong pi ki para bangai ki para samla ki bompat register te sobha ban up hadin blawai ke ni ke jesang hang ne po plau ying mani ngin sio ban pha ke jaka sa jong pi ba kam chu ye ke jaka bam te ke jingger pat na ke leng jong ka balang na ke banta jong pi ki bawan ruing ha ke ni ka miet ke bamanta ki bomut banit paino ki don ki yeng jong ni ki pram ngai ki ba marjan ti sobha ban rong shi ki pram ngai yule se pnit pai ke jaka ki bajnga yule se pitkan te na leng jong ka balang la pen kre ke jing bam na ka banta jong pi ha ki pram ngai ba marjan ba kum ju pla ban ki tik ba kham shrom ro ki don ki yeng ki pram ngai ba pilai ki dara bla pen yeng te la ker pat na ka banta jong pi ki pram ngai sale ka ta ka jing ptha jong ka balang te kum juro ka jingir pat na kaleng jong balang na kabenta ki pramngai na kablang presbyterian ni priang subhaya phi baro ki bayo banya don nang hai ka miet ka bamanta phi le ban ai ka jirwa ka long jir kho na kabenta jongi palang jong ka assembly ba karpang yi ka balang bar kum juro na kabenta jong phi ki pramngai ngai ki rang ba balang ki temen basan jong ki balang presbyterian ki pramngai ki long kmi ki beliau banya don nang haga miet ni snokmen na kabenta ka jingla klo jong phi ya ke ching wan lang jong pi ban shekri kertang jong trai ha ke miet ke bamanta bar ker pang na banta jong pi ki para samla beliau ban ai ya ke jirwai ha ke miet blinger kho na banta jong pi nolor kat na banta jong pi ki prangoi na ka balang presbyterian te nya ku blai ru ni ki we ki ken hon balang kum na balang catholic balang pentecost bar ki we ki badana ha ke ni por nya ku blai hi baro ha ke kertang ke bathiang tam jong trai jisu blong na penem be jong i te na kaliang jong ka balang ila pun kre na kabanta ki toilet ro na kabanta ki kentei bat chinrang te na kabanta ki chinrang lio ban pun kre sa kadiang jonga bakum ju na kabanta ki kentei sa kamon kabayang mga hagarika por kabanta bakum ju ro ki don ki toilet tampari ki bang lio ban bu sha te po register ki ba pli play yo ban yo le se dan penjipikan khap nge ba ki ni ki jaka ba pinrong sini po yimani te ki don ki jaka sha te ro ska register subhai pi le kata barang kam lap tha ka balang te hari ke poro ke jingger pat na kaliang jong ka balang na ke banta jong pi ki delicate ki bo ban wan ke jisang ha ka ni ke miet ba kum ju ko sngi ke bala shai te sngob ha ban pech ba ki tiar jong pi jika shong te ki ban yo ban mi ala ka ni ka miet ke bamanta ro subha ban pech ba ki tiar ke jong pi ha ke jika shong jong pi ban ra ba ban ken ma ban lum ki tiar jong pi khnang kan pen suk na ka banta ji ka balang ngai tang ni ki jing pen tep ba ki jing ai khu blai na ka liang jong ka balang bleng gur khu na kam ta ka brom ka jong u amen. Kublai shibo ni gini kicing pentip ki bangila yo sngo bat sngo bha ban le kumbala patha wat like kicing seng step la shai ka nomdon reng ong ipi ki delegates wat ya thia singi mo ka balang hang ni ngi kicing pho jing pheng jo gini ka shnong jong gi yeng ki prabunge namar layash na darahaman ki yeng tang banga ko ban ong ipi delegates wat ya bampi mo ya bam kat ban biang kenang ban nam ya pihe hakapor batia aingo yo blay hagini ko po si sipat nagabanta ka di jing shekri pangikwa ban ai ko blay pi baro kenong ishimanta hagini ka janbit bat ngidwai bo ban ker khui pi bat kajing ko blay ka bakar pang sa sisen pan kalong ya pi ki parabungit na kabalang presbyterian blay ni ban ker khu nang penon kami pi hagajing shekri ka jong pi ka kam ka jong blay hagisingi ya banangwan nginyo ban penwai no ay gadi gijing shekri da ka bangin yo ban yang lang ban ruai gadi gijirwai ka basan spa san pukndai bang kerpat ya ka wo me gadi gijirwai ha ka dur jo gijirwai yaro nama gadi gijirwai ka ong ngadap tang jingruai sudah bujisu i yanga o buram haleluya ngadap jing yaro sudah bujisu rengkat ban nga hosana
Yaro jam haleluya yaunong penimpla. Hosana haleluya. Risa jam haleluya. Yau Jisu try jonga. Hosana haleluya. Ngin ruai jam. Ngin ruai de kecing donut de kecing aingo. But kecing yoro eu try. Rengkat bat ka worship tip. Teng yang lang banya so ege de kecing ruai ka pesan spa. San pukendai. Datang jingsok sudah, puji sudah pangangan ya roh. Haleluya. Datang jingmen sudah, puji sungai shen soba gan resan. Haleluya. Ya roh jam haleluya. Yao dom penempla Hosana Haleluya Bisa jam Haleluya Yao Jesu prajonga Hosana Haleluya Dalam jenggon sudah puji sudah manga ya Raja Haleluya Dalam jengkian sudah puji sudah manga Hosana Haleluya ya Raja Haleluya ya non penempla Hosana Haleluya Bisa jam Haleluya Ya Jesu prajonga Hosana Haleluya Datang jingwan surah puji suyana Kubuhan Haleluya Dalam jingaro surah puji surai kalpanya Hosana Haleluya Ya Rojam Haleluya Ya Udan Belah Hosana Haleluya Sejam Haleluya Ya Jesu prajonga Hosana Haleluya Dan syuang amen surah puji sudah hamba dan ya roh Haleluya Lihat berday bentang Aduh syas nong dengi pa Kan yewan Haleluya Aduh jam haleluya Ya dong penembela Hosana Haleluya Bisa jam haleluya Ya Jesu prajonga Hosana Haleluya Ujinggi kulayaga Kan yayin mula shisha Kan telu Baik pamisi Baik dagang kapor kaya Jisuun wan rayanga siya berde May pa Laro jam haleluya Yaw ng penempla Hosana Haleluya Isa jam haleluya Jesu prajonga Hosana Haleluya
Haleluya, ya unong penengkula, Hosana. Haleluya, wisajam haleluya, ya Yesu Prajunan, Hosana. Haleluya. Tungin aingo lang yu try na kamtagan ni kapor. Yaki jing shakri baro yaki jing ruai ka bangilayo but ki banta jo ka jing shakri ngin aingo yu try. Ngin duai ro na kabanta ka ni gamit na kabanta jo ngi ki ban lay pai but ki ban sawan biang la shai. Shikari ka jing sang bo bleun ra ngi ka jing so. Na kabanta jo pi baro ki ban samit ki delicates bleun kar khui pi ba ngin duai ka singa bala shai. Bo bleun ai ka jing shakri. Kaban long shisha ka jing shakri ka ban penhu men siam ka jongi. Ki jing shakri ki jing ruai ka ktien jong ble. Ble un the dalo jong men siam ba kho jong. Sa shi sing in duai ki jing pen kre baro ika diga jeseng. Lamba ki prabungit na ka balang. Bagi e baro ki ni hai bej ba. Hadin yo ka diga jing duai lang. Sngobha ban karpadi pastor kemen bathao. I belong secretary jo ki evangelism department. In siya ban wan shini shakmat ban palai ngi. Diga jing kurkupan wai. Tingi duai lang ka diga por. Yango yeme ko pa bokodor. Na kamentay ka di ka por ya ka bami malaay hingi ko try. Ya ka bangin yo ban mane ban pan kraw ban yero. Ban kantil na me ka kertenge jong me. Ya me ban man kraw bad yangi ban man red ko try. Kaburam bat yero kalong ya me batang ya me ha try. Aingo okay di kon samla juga balang ke repair. Kebalo yo ban ai kiri ki keyboard chingruai ngange scam ke lalong sha ke chingger khu ngelang baro ngada duai bombe men yo ban bat scam ke chingem ke jongki bakenang la ban pla ye me lama ki sur chingruai ko trai ai bakin long ki samla ki bene ban me uchi su haka chingem ke jongki ko trai ya rap ngi ha bangin mi de ke jeseng ko trai pendap shengi ke men stem ke jongi daki chingker khu ke bakan jable ke jongme ngida duai na ke ban ta jingi ke ban selai pai ke dikamet ra de ke jing suk ngin poi shale ke jong ki yeng ke jongi but hakin mata ke singa bala syah ke bangin sawan biang man ya syakri lang rengka bo pai lang bangin yo atura bani ye ka buram ke jong me duai na ke ban ke delegates ke ban ke ban ke jing pen krek ke ban sa jong ke jeseng ya ke baka balang ke volunteers kin yo ban pen krek go tra ngeni ye ka buram ma ke jing job juga ke jing syakri try ai shme ka buram long ka buram bat ke jingo ya me bat tang ya me hi. Hallelujah. Amen. Ân cái wine nó. Và cái wine nó thôi đại bà cái chết ba cái trong play pa na bom chukut chabom chukut. Cái chuyện ấy cái trong just Christmas try làm just lock cái trong mình xem một khối. Why we nila you play? Nó đi cắt cái con sam la trong cái balang. Cái gì shakri cái balang sa la shai cái sinh baro ni. Nó đi cắt cũng chỗ cái rong ấy rồi khối. Cái bà pendon buram ya me. Cái bà nó cái leng sa telak cái berdai. Nado mentah sudah bom chukut. Amen.